Federation of Khasi Jaintia and Garo People's West Khasi Hills Unit hakalai pauterik jelio kalaya kendu ya executive engineer ka PWD Road ban penpau ke jing sngokhia halor ke jinglong jingman jong ka jingkieng nong ba nong ston. President ka FKGGP West Khasi Hills District uba Chandra Nongdhar ulakin tu lingba executive engineer baka tanat kan shimkhia banshna ya kani ke jingkieng namar ba ka bu jingma ya ka yat ke yang kipat ba nong song snong namar ka jingshlei ka ke FKGGP kaladawa ru banshna penhe ya ka jingkieng ban keluat ka yat ke yang namar ladashlei kindan hadu lai teli kishnong ki ban shakta kan thup kishnong upper new nongston bat kishnong ti saw nakalyang executive engineer ula kular ban shimkhia ya kanika kam watla kam de hapo ka jingpe jongka jong neka national highway henrei ka de hapo ka jingpe jongka NHI DCL jiwan yang kedua jami mentasi ya EE jongka PWD national highway kadai nak kadau bangdan ka jingsong khia habia dei bat ka jingsna jongka sarkar nak ta ka suruh len kabadai na nong stoin harchai chaigam kaba EE bakisnai ka jingking kabadan ha non ba nong stoin kaba ngilai mata bakila snai ka jingking ka nakatu kawa non ba kaban cross na siliang kaba kasurok kabakala kta ya kalenti jong ka jinya jong ka umar bakatu ka jaka kadai kaba man lakas nem ka ju selai ka ka ju float ka te raya badai bakatu na lor bakatu ka surok kala red ka lenti kala red lepa nang takilit sna situ ki paya ki bakum tu ba na seliang ro kila senang ban kan ro dak ki mau shani sadien ro kila senang ban kan ro dak ki mau bat ka khandau te kamut ba itu thliu ba pelai itu ko kamut kadai ka ba la red hadu kata ban ngiu ba kani ka jing snai kani ka jingking hang tu ka wei ka jingma kalong ba ya kayat kayeng kinong lek kinong wan kinong sung sunong kalabu ka jingma la sai la sisi namar ba katuka kan sa slei be itu nomla ban yat wurut ka bat kala pentut ya kalenti jong ka jinyat jong ka tu ka te nakaliang jungi ni wan ban ya kendu mentah yau ii kalong ban kerpat nakaliang jong ka departemen bahkan ya simkhia bahkan nek ban pek ban khmi ya kani bat nalor kata kalong ba ban redesign jang ya kani ka jingtrai lan ya kani ka jingtai ban penhe susu ya katu ban penmi bun ki payah lesi ban khamyar ban kan kham keluat katu kalenti ya jong katu ko bahkan nong pentuat nomor balada kan pentuat kani kamot kan kta ki bobon hadu lai teli ki senong untuk ki basak kta kum ka senong opar new nong stoin ka new nong stoin bat ka senong ti saw ki de ki jaka ki bala sak kta ba den nakaliang jong i ulak ular ba un ya simkhia ya kani ka kam ban ya trelang re habidai bat kani ulai thu ba kam dei ka jingpej jong i na ka jingpej jong ka national highway rei ka dei na kam ta jong tu ka national highway ka NHI DCL ka dei ka tu ka ba pej ya kani ka jingtrei te rei na kaliang jong uru wa ajimot ban persang ban ya kendu yaki rei na kaliang jong uru ya sa persang ban ya kendu yaki rei ban kaliang jong iru ya la simkhia ya kata kalong ba in sapej baladaki nam redesign yang ya katu wong ba sa pentip ban yo ya kajinya trilang te na kaliang jong i kum kaseng ni sangobon kempau ke jing tuju re ka abi dei ban na kaliang kinong nek mat ki minister ke badai pej ya kani ka mentah pada ka sarkar baki dei bena simkhia lang khnang ban lai ya ka jing jia la ne ka jing babe hadin habot bat nginam kwa ba katu ka jaka bahkan kela ri Bangladesh lani kan sakalakum katu ka surok duar suoj ka badon haka surok selong bypass ka bahadu mentangi i baka sarkar kam semala su la ne ka departemen kam semala su ban penbahai katu namar ka jingtai ka bom semla biang tingi sengoban kerpat habi dei bat kani nak mentaki badai pej kani bakin simkhia